beli pi parlok barot mentaya singan pen iya pi weu jing thung badon ni ki sla ki ba kring bat ki ba itanat pha hadu kata-kata ka kerteng ka jong niu jing thung kadai philodendron niu philodendron udai na ka family Araceae mentangan batai pi katu kat ni syapang jong niu philodendron uniu philodendron udai wei na ki jing thung ubaya haba pintung hapo ying hapo ki kamra jong pi bangi khot indoor plants lani house plants uniu philodendron udon kam mi ki jaka ke bangi khot semi shade kabomot haki jaka ke bagajing phalang jong kasni kam ngat direct hau niu jing thung namaru niu jing thung don kam shibon ka jing shai jong kasni bat umla hiru ban sha ka jing shai direct jong kasni kan long ni isla jong u ban stem ban nom itanap than om dei pat ban bo haki jaka ki badum ngan haki jaka ba om don jing shai shu khandiat ru kajaka ka ba bhatam ban bo yo niu philodendron hapo ying kadai kum hajan ki jing khang yet mentangin pet ka ka jing mentoy dari ngithung bat bo yo niu philodendron hapo ki kamra ki ying jungi kajing mentoy ga banong kong kadai kajing itanat bat kajing ipangat ka kamra jong pi habadon kini kajing thung ki bajarna bat kajing mentoy ka ba a long badon kam bha kadai bo uniu jing thung uyarap bat pen khoj ekil air jabo na ki kamra ying jungi ki jing thung ki pen mi egani gal air ka ba khoj ka bangi khot oxygen ha bangi badon kam ban ring bat pen her man sim kat ba ki penon kam pat egani gal air jabo ka bangi khot carbon dioxide na kata ka daw ka jing don jong kini ki jing thung kan yarap ban pen khoj ekil air jabo na po ki ying jungi bat kan ai pat ekil air ki ba pangat bat ki ba khoj na menta ka jing ring bat pen her man sim jungi lada pipet bhayo ne u philodendron pin i ki ni ki thiet ki ba no nang ni na jorong ye ki ni ki thiet ni khot ki epiphytic roots ka bomut ki ni ki thiet ki don ni ka jingla bantan ni ka jingba me ka jingnon kam jung ki nutrients wat na kal air ro ha u orchids lada pipet bhai ki tu ki ba mi hajrong jong ki ding ki don ni ki thiet ki ba no ni ki epiphytic roots kumut ki la bantan ni ki jingnon kam ki nutrients jong ki wat na kal air ro yau ni u philodendron pila ro banthunga ki q pi shim mi ki bilor ki bathli sapandap ang ta sa shim yu ni u philodendron badan rangkat ba ki thiet sabu ki ki bilor im bat khelung Henry ka jing he ba ka jing san kan kham kloi la re phi thung ha khando pan ni ka bathung ha po la re phiang jor nila ro banthung hakini ki kha ki bashwa bangi khot hanging basket o philodendron Brazil uya hap bha banthung ha kata garukom uni u philodendron de wei ne ka jing thung ba bonjat bha don shibon bagi species jong ni u philodendron uniu banga pen i phi hang ni bo video wei u dei u philodendron selom uniu ba kham he but uniu ba kham rit pan uniu ba long kham sao sla khandian u dei u philodendron venus ba uniu ba por pat u dei u philodendron Brazil but udon shibon jaj shu ki species jong uniu u philodendron mentangan ya thu ipi ya karukom pen kharoi yone u philodendron karukom pen kharoi propagation kadai ga bangi khot division kamut ka basu pen ya khlam ya kini ki khon ki bami na po tan rai ondau ni u philodendron ulahe lar pipet bha pinyu i kini ki thiet ki basulut mi phila ban khap rangkat bat ki thiet bat sathung pat hawai pinyo iru egini ki khon ki barit ki bastang ban mi shuloj nang ne na po phila man penya khlan ye ki rangkat bat ki thiet khandian sathung pat hakiwe ki khra kalong ka basuk ban pen roi yo ni u philodendron namar u mi thiet baha
kalong ka basuk bha ban thung bat ban sumar yuni u philodendron namar udon kam khendiat bha ka bat dadon kam jing shai ru hadu kata kumbalong ki wei ki jing thung yauni u philodendron nyimdei ban ai palat namar lada bon ko bat kadon ka jing sange jong ko hau khra kan penlong ini ki thiet jong u ban yap nagata ka daw nyimdei ban ai tan karko mai ka dei tang lada ka ne ka banta ban jrong jong ka khandau ka ider khong lem kum ta dei ban ai palat sapet ya ka top surface jong ka khandau hau khra lada ka ider khong ngot pidon kam manai ti menta ka si tangkat ni ngit philayo ya ke jing itnat pat ki jing mentoi lada phithung yuni u philodendron haki yeng jong phi ti khulei shubon ba phi pe te ka video in sa shampat ha ka wei pat ka video ka ban sawan